ngadon ka ban ong kumbaga Bible ka yatu ngi kren ru hani ka por ya ka ringi kren ni ka jing ya dei ba kumno ngin yo jing kar khu lengba ka ka bau blei ukren lengba kani ka Bible te ka ba ngadon ban ong kalong ba ki nong rep kumang layo sngau lani ki pai ba kadei happy hangi baro ba kumno ngin wan lam ya kata ka jing roi ban yo kupu ubadei ban yo ya kata ka jing kiu syajrong ya ka badei ban kata ka long ba mangi ngidon ka bor ka ikhtiar ba kumno ya ban penkentiu ban kata ka long ya ka ba ngin tip ya kita ki nong sensyar ki ba dei biang ki ban le ya ka hok ban ai ya kata ka jing jiet ka jongi te ngakwa ban puli ya kata kei baka Bible ka ong negani ka proverb ka ba khat sau negada khot ka ba lai sau sngap ka ong kum ni ka hok ka pen kentiu ya ka jaj ban riu Henry ka pop ka long ka jing le ran ya ka no ka kenja ban riu te ka ma phila ong nga sautu ka long bau blei ubu ya ka no ka jaj ban riu lara ka but ya ka lenti ka hok ki jiet ya ka nong sinsyar ka ba hok te lara ki paj ba ru ki balong ki ba rep ki ba duk ki ba jenjar ki jit man ni kita ki briu ki ba baman ko ma phil ai nuksa te ka ru la banong lana ubleum ker khusu ai shu ya kata ka slap jing ker khumut kadai kata ging kanem sniu yo nong rep kadai kata ka ba ngala banong kanem sniu yo paj ba hakari